ngai ku blei we pi we ki paralog jonga ke bios ngoi ke ka jing duai bat ka de ka buram yanga ban yo ban syakri pi lamba ka jing duai bat ban sam iku bar balengkot bah ka bede ne ka ktien ka jong utrai bat ka de shisha ka jing kurku ka jong utrai bangin nang long sa kumne ka jing em ka jongi wada padang ka jing ya lenti ka babun abang ngapuli ne ka ktien jong blei Matayas kalau nang ka basan ka dekot ka bakat lai hadu ka bakat rio ning ka u blei ukuran lai teli ki benta kaneka ha kaneka lenong ka basan ka bede ka dekot kat lai do kan rio ka baning kong ka bede chpang ka melu hatu ka melu ka ba kumnu ngilong hatu ngilong ka melu ka ba hab berat no yangi bangi hab syayu no aki kejan jengki beriu lane ngilong ka melu ka bawan ra shisai ka jingmat ka bawan ra pat sa sisin ka jingkermen ha ka jingim jengki ba it ki ba it ki ba thon ki jongi ka bawan ra pat ka jing bha ka jingmat ka jingkela sa sisin ha ka imlang ka salang ka jongi ha ka baide ki bayeng basam ka baide ba ki khon ka baide ba ukurem ka kurem baide ba ka no ka jing ya ka kano ka jing don kam ka jingim jengki wei kum kano kamlu ngilong kum kano kamlu ngilong kani ka jingkeli ngabu hakmat jampi we pi we kum kano kamlu ngilong hatu kamlu ka bawan ra apa di ka jingmat ka babang tam lani kamlu ka bam don dor shu ada ngishet ka jingbam ka babang tam ngithiet ki do ki barem tam ande la ngim shim la bere kamlu nganong ipi ka jingshet ba ka jing smang ubi kilong leno la ya kamlu shim la ber Hatu la ber ne mengi ka jingim jengki we bonwan ra ka jingkermen bonwan ra apa sa jisin ka jing ya ka jing pu samraki ka dur kmat jengki lemba ka jing le jengi lemba ka jingim jengi kan hatu kum kanu kamulu ngilong sa jisin ka jingkeli ngabu yang barka baar bublei upuni hani ko ongba umla ban buri ya ka shnong ya ka balabu halor ulum kum kanu ka shnong ngilong kum kanu ka shnong habun ki briu ki layo I yang I bangilong ki briu ka jong ka jing shai ngilong ki briu jong ka jing yarap ngilong ki briu ki bakloi ban kener ka kti jongi re habawan ki kap ngiri ila di ngi ban ngi sedang ban kentai ngi sedang ban iben ngi sedang ban nyoben ngi sedang ban keren sibun ki atau kum kanu ka shnong ngilong atau kum kanu hakum kanu ka bentang ngibu ila di namarchi sisin hi baki briu ki layo I yang I bangira ya kaneka ding ka jong utrai ngira ya kaneka message ka jong utrai re habaka wan ka kep bangini ban wan ban kelong ka jingera ban long ka jingkurku ban long ka ga ban long na ka banta ki we harangi kan randino atau kum kanu ka jaka phiyang atau ka jaka ban long ka jingkurku tane ban long ka jingtim bat ka balai utrai ukren chpang ka syarang ukren chpang ya ka syarang kiong ba ka ktin jumle kong lemni kim ju thang ka syarak bat bu ya ka hapo ka syang atau kum kanu ka jingshai ngilong kum kanu ka jingshai ka perthai ba mentang ngila bonong kane ka light ka bangi thang haka por mencha kyong ka syarak menta kum kanu ka jingshai ngila bonong ka kentien ka bashai ka long kum kanu ka jingshai ngilong ka jingshai ban ruan ra pat sa sisien ka jingkermen ki babun ka jingshai ban ra bat ban ai ka mensim ban ai ka kubor ka badai biang ban ong ba ublei jongi ude ublei ubadan shalendet jong ka jingim jongi bat hashwa ka jingim ka jongi ude ublei bala ban pen kelalut ude ublei bala ban snadrulut ude ublei bala ban pen balut ude ublei uban pen itnat iki ka jingim jongi ki meladu dan apa jengi ngelas dang ban late biang syaka depression dan apa jengi ngelas dang ban do jingkermen biang dan apa jengi ngelas dang ban tight biang dan apa jengi ngelas ka jingyele ka babon ka yeng ka sem ka jingyele ka babon ka man ka klip man ka por jingye si ngim light show kum kanu ka jingye ngidon kan hari utrai khat yang kan ka por wat apa dang ka jingye ka baye ka jingye ka babon ka thma ka ba sngo ka man ngin dukut no Handa ki wan ki briuk yang ngidon kam ka jing duai ngidon kam ka kubur ka napi ka kubur ka jong ka jing kermen ngidon kam ka jing arab jampi handre wat hapadeng jong kita ki baro ngikat ma ka bashir kai ngiman wat hapadeng kum kita ada ki briuk ki wan ada ngi kloy shisha banyeram kan ka pen I bangi dei shisha kita ki briuk ki ba uble upen kre ka ba bhatam na ka benta jongi bar ka ka ba bhatam ngin ma ka jingim jongi ditang gini ki kentien makwa wan kren shibun handre ka deru ka kamram go janga bangan chakri pi ka jing duai ngan chakri be ka jing pin kya ka no ka jing pin kya pi don kam ngan ningkong do nga kwa pin duai ka jing duai on trai jisu maap yenga eki pop jonga nga pediang ime unong pen im jonga
Unong pun im kamen siem jonga kamet jonga utrai ka jing im jonga. Nado manta kasngi ngadai jometrai bat medai jonga ko Jisu. Duai kita ke jing duai bat sa sngap ini ka jing duai banga duai na bakam ta jompi pin ma ka jing hu kinu kay bapang bestam bukti. Hakertengu Jisu ngapen bana ka jingpin kia akan iki kelong snam, ngapen bana ka jingpin kia akan iki syadam, ngapen bana ka jingpin kia akan iki butlum, ngapen bana ka jingpin kia akan iki kidney, akan iki shiing klen, ngapen bana ka jingpin kia akan iki kmat, akan iki skor, ngapen bana ka jingpin kia akan iki jing tersan, ngapen bana ka jingpin kia akan iki jing telur, akan iki BP, ka bahai, ka balu, ngapen bana ka jingpin kia akan iki jingpang shini, ngapen bana ka jingpin kia hakertengu Jisu nadu klik adu selah kejat kano ka jing shitom pidan compare hanrei haba pinget hakertengu Jisu ngapen benar baka jing pin kia kumne kalawan pediang kumne ka jing pin kia hakertengu Jisu kumne hi akane ka por pediang ka jing pin kia hakertengu Jisu kane ka deka ktien ka jong utrai baka kti ka jong utrai ka long haka met ka kidukot met ki jong pi baro ka ktien ka jong utrai kong uken mau kidukot met jengi pediang ka jing pelat baka jing pin kia na ka por banga duai kinu ki badan apa ka jing sngosi tang ki badan apa ka depression ki badan apa ka jing do jing kermen ki bam dan shu ka lad ka lenti ki bayo i la kang ka jingkang na kabanta jampi hakertengu Jisu la pleno i ka jingkang gi bakang baro bat ka kano ka jingkut lan la penduk pendam no akan ka por bat ka jingple lan na kabanta jampi ka la dei na kabanta jampi ka jingkang gi bakang baro la pleno hakertengu Jisu bat pinyo i ka kti ka jong utrai ha ka jing im ka jampi pidei ki kon ki jong blai pidei ki breu ki jong blai pidei ki shakri ki jong utrai pidei ki bala jid ki jong utrai balai pin shapte balai pin do jikerman balai pin pecha ki ka badum nadu ne klemat pecha ka basai uni du blai jong ajong pi pediang na kapor ki kamba hakertengu Jisu pediang na kapor try ngai ngu ime ngawan ra ka jing suk ka long ying ka long sam ka jing ki ngawan ra ka jing bahasa chiten ngawan ra ka ha ka ying ka sam ki ko try ka jing suk ka jame kan long ko try ka jing ba ka jing long ka we ka jing teli ka jing ye pendem ka jing pen ko ngu ko try ngau ngaduai ko pa ba ka jing ba men yo ban sin char ma me ko pa melong blai jong ka long ying ki melong blai jong ka jim ki melong blai ba ha pedeng ka jing im ka jong ki ko try kin IT sheme mat ba men sem ko try mi deu blai jong ki kamba ko pa ai ngu sngongu ime ko try sheme batang sheme ka buram baro ka we ha kertengu Jisu ngi dwani pan amen but amen u blen kur kui pi phone ki number nganyo ban duai ban chakri kamba na ka ban ta jing pi phone ki number but ye thu ki jing ye ki jong pi nginya duai nginya leilang haki kejat ki jong utrai kur kui u blai un kur kui pi amen